To paralok, sa shisien ha kane ka por nga ïohi ïa kawei ka video kaba nga ring kane jaka tai maw. Te nga ïohi ba ki paidbah ki nongpeit ïa kane ka video. Te nga ïohi to ki comment ka ong ba phi ong ïa nga ba nga thok. Te nga ong ïa phi paralok, ngam ju mlien ban thok. Te nga ïathuh ïa phi mynta ka jaka ba u hap ïa khynnah ka dei na shane. Kam pat tap kane ka dieng, hadien kane. Balei kane jaka ki tih surok, te kane surok shnong Khliehmyntriew. Te kane ka tap hadien, te u hap to khynnah nangta na jrong. Ïa nga ruh kata ka por nga dang wan shi wan, ym dei ba nga mut ban shoot video. Nga dang wan bylla. Te ka block kali hangne namar ka song tu maw ba heh. Te tu khynnah ruh mut ban leit jingleit mat. Te nga ha kata ka por nga ïeng hangne. Nga ïeng halor jong une u maw. Te kumta u khynnah u hap ryngkat ryngkat hangto. Te nga khlem kynmaw shisha ba ngan ring video ïa u. Ha ka por ba u hap ha kane ka jaka, u hap ha kane ka jaka. Te phi la ïohsngew por ba nga kren nga ong ha ka jaka, ale jaka pynhap maw, hap pynban da u briew. Te nga ïohi to ba phi ïa comment pat ba nga thok, ngam ju thok paralok. Kata ka dei ka jingshisha, ngam thok la nga shu ring video. Hangne ngi don bun ki briew namar ba ka dei ka jaka jong iwei i nonghikai. Ha kaba nga dang shoot ïa une u maw. Nga khlem kynmaw shisha ban pynphai ïa ka kamera pat da shatei sha jaka ba hap te u briew. Nga ring ïa une u maw, nga shoot ïa une. Te nga ïeng ha kane ka jaka. Nga ïeng hangne. Ïeng hangne halor to nga shoot. Te u shu khat khat to khynnah u hap nangne, nga khlem kynmaw shisha ban pynphai ïa ka kamera. Te paralok wat sngew ei, ym dei ba nga thok, u da hap shisha to khynnah, tang ba u ba bok um dei ha une u maw. Lada jin da ba u dei ha une u maw te u la mynsaw une u khynnah, ka kane ka thait jrong. Kumno kumno kam duna ïa ka 10 phut u hap na kane jrong shane shawa. Te wat kine kiba ñiah JCB to jrong, ki don ar tylli JCB kim ïohi ïa kaba une u khynnah u hap hangne. Don uwei u nonghikai u shong hajrong tai u maw. Wat itai ba shong tai ruh i khlem tip, im ïohi hi ba u hap une u khynnah. Tang ma nga ba nga ïohi nga don hi hajan. Te paralok, nga shu kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka bynta namar ba ngam ju mlien ban thok ïa ki video kiba bun hapoh ka channel ka jong nga. Kiba nga pyni sha phi la ki long kino kino ki jait video, kim dei kiba nga thok. Nga shu kwah ban pynshai ha kata ka bynta paralok ba khamtam kito kiba ju sngewtynnat bha ban peit ïa ka channel ka jong nga. Te na ka liang jong nga, nga sngewsih namar ba ngam ju mlien ban thok phi. Ngam ju thok. Te nga mut ban ïa wan ïalam ïa utu u khynnah mynne ban pynshisha ba u hap nangne, nga khlem klet de u sah te jrong. Te kan sa don ka por kaba ngan sa pyni ïa utu u khynnah ba u hap nangne hangne. Ngam ju thok ma paralok ta. Ngam sngew ei lada phi comment kumno kumno ruh ha ka comment. Lada phi ong kumno kumno ruh ïa nga, tang ba nga la ïathuh hok ïa phi ba ngam ju mlien ban thok. Te kumba nga la ong ngam mut hi ba ngan wan shoot video, ba nga dang wan na ka jaka bylla, nga khlem mut ban shoot video, te namar ba kam lait kali, nga buh kali shatai shadien, te nga wan ïeng kai noh bad une u nonghikai hangne. Ka dei ka jaka jong i hi. Te kata ka daw kiba bun kiba ring video tang ba nga trai kim pyllait, tang ma nga nga pyllait ïa kane ka video. Te tang ita hi jingpynshai na ka liang jong nga. Namar ba ka ktah hi ka mynsiem jong nga lada ngan ïohi ba ki nongpeit ïa kane ka video ki kren kumto hapoh ka comment. Te ka don hi ka jingsngew na ka liang jong nga, te nga da kyrpad ïa phi ba phin ym sngew ei, namar ba nga khlem kynmaw ba ngan shoot, ngan ring, ngan pynphai ïa ka kamera shane, ba u hap u khynnah. Te ka dei ha kane hi jaka ba u hap, u hap u nangtei shane sharum. Te u hap u bakla ban ïuh na kumno te kata te ngam da tip. Te tang ba u poi hangne hajan nga ïeng to kumba nga la ong. Te Te paralok nga ong ïa phi ba phin ym shu ei ïa kane ka jingong ka jong nga ba ngam dei ba nga thok phi, lada nga thok pynban te ka dei. Te dei kata ka daw ha ka por ba nga edit ïa kane ka video nga sa ong ai kyrteng ïa ka da ha ka jaka ban hap maw, hap da u briew. Namar ba hap hangne nga la kyndit shisha nga, ha une u maw hangne te nga la kyndit te. Nga ïoh jam mynsaw, nga u khlem mynsaw ïa tu khynnah, lada U Blei u ïada ïa u. Te paralok tang kumta, khublei shibun.